Kariboy Idol Season 2 Ban Tiu ya kasap ki khun samla Kani garansan na kabenta ki khun katem Riboy Kaseng rawa kabadi kawai ni kaseng Tremon sungubha kabajukun tiu ya ki pai ba kathan da kabahikai ban seng kam lajong bad ban yang hala ki jong ki jat na kabenta ban Krisyan ya kajing im kabaman la kasngi Henry ya kani ka kenti kabamenta kini ka kenhun kalia cakmat da kababeteng ya kajing penilai kai football kabalatip kum karawa women knockout football tournament ha kawat kabahan riu ka jingile kai jong ki kenthei ha kani ka tournament kalong ba shong shit bha namar ka jingbun jong ki nong Krisyan ban Krisyan ya la ka jong ka kenhun Hakane ka singis dang ki kenhun ke balawan banile kai ki kentup ya ka kenhun ke nong tre asya na Riboy district persya ya ka senrop lang nong ka nang ta ka umran yang bernai persya ya ka wild kitchen Hakane ka singi lawan ban saki dai kong idolins imli kum ikongsan haka jingi don lang ru jong uba Rocky Marwen beri orang ba shnong jong shnong umsting proper bi bad uba plilat tiuso kum ki sembut kongsan bad la pensungul tanat shu ya kene singi da ka jing chat jong ki khanaret lai don lang ru ki nong kit kam jong ka seng rawa ki ba kentup ya uba Obi Rani beri president nang ta uba S Changdiar beri secretary bad kiwe dai ki nong kit kam jong ka seng rawa dia penthi kejat ten ya mare no mo dia kanung kren sibut kentien dia nakaliang juang adan kani kentien ka bangadon benong ya syafang kum ki kun kentai samla lani ki long kani bia sim bentang atai ki adon lang ni ki long kani be ki kun samla pi menta kani ka juk ka ba mentang ki kentai ki lasdang ban pau ham dei banga penan ki senla ki rang ba dan hang ni handai ka jing sisya Patang tang kendiak benar ni kini ki benar beladan ni ba kita sudah kani ka Olimpik mo kumdong ni ba hamtam kani ka North East ke jungi ni kum syuai nuksa no hang ni kum ka Medikom kadai na kadai ka riu pentai kablara ikan nam ka brom jung ka ri bar hamtam ni su sarong namar ba kadai napo ka North East ke jungi ni ka no ke jing le burom jing pedang burom ya ka wen lagi Nong isim bentang po kami ka Olimpik badai kentai bai tai dei Mirabai. Tikini nong kini ri de la po notice ngi le bagi television kan no ki yang burom i bagi dei hun sisya na do na airport ile ban pedang burom ya ka ti ngakan meskam ba na pedang nang niru kini ki players ke bagi isim bentang hakani ka tournament kami eskamlesi manu bantip na pedang jumpi kiban salaya kun ya kan national lan ya kan poi du sedu international du kan man ya kata kadong Riboy jungi kalas tangkiu hadu kata habaro kiliang ben i kasap ka pamati bidan kawai ngakwa ban ong ru ka sports kadai kawai naki wai pat ki jing ban ong ki ka bakong santam had nakabanta ka jungi nakanta kan liang ka kwat ka thia nang ta kawan ra sipon ki jing mentai ka habangi phai panggal ka sports kawai ke jing akan duk parlok ke jong pi tu ki parlok nakawai ke snong nakawai ke district ban nakawai ke state pi akan duk parlok ke jing le kai football kam tam ke kawai nak ki tournament ki ba he tam apa ke ba pen sultanat tam ki jing le kai baro ha ka petai ni baro kawai Riboy Area Welfare Association kadai kata ka seng tabadan benta ku mengalakran nak basdang Banyak kan mausa ia kata ka jingno senyang jong gani ka seng hakaba kala kenjo ya ki maumer ki ba arpusan senyang kadai ka aka ka ba snopla bat ka ba snokmen baling ba ka jing treshitom jeng iba obera ni rengkat bat kita ki parlok ki jong i
kum shibanta tumno ban kentiu ya kani gadong bakathang gajungi habang akan mau iki kintin jong ukpa jong gari India gajungi gari be gajungi Mahatma Gandhi hawala bu ya gajingkeli ke kata ka jingnang jingstan lane ke kata ka jingpule Mahatma Gandhi ong hakatin nong way. Education is defined as an all-round development of a child, both body, mind, and spirit. Kabamot ba ka jingpule kadai kata ka jing kadai kata ka jing penlong ya uno khna uban nang ban sta om tang ha kamet ka phat ha ka jabing ka jingmo jing perkhat ka jungu Henry habaro kiliang nado kamet bak tamansim bat ka jingmo jing perkhat ka jungu Karibhoy Area Welfare Association kadai kata ka seng ka badan benda ha ka babun kiliang ban kentil ya kino ki kun samla bat i gilong pa ki badan kam ya ka jingira jong ngani ka seng